tengkah. Kum tabarok kijing ayu imi opiang hani katayo kilong saulak prapu prahajar sauspa lai po tengkah. Ublen kurku i prabangi bi iba ai kijing ayu barok batru i berduai na kebenta kekam jong ini kilong kijing punah. Kini kilong kijing panbena, yundani kijing sang patba hakapor sambaji katangin yo kids praise. I chairman ide Mr. Michael Nongrum, Nongyalam Jingroy, Mr. Nathaniel Pengrom, yo organist na Mr. John Nongpelu, yo Nongpelu sedang baduai na Mr. Ibok Lang Marbanyang, yo sangat ki ba special number, ibading kong ide Hermione M. Walang, ba Azilia and Ophelia Karkongor, ayan kifa Marbanyang, group song in charge dai Olivia Imli, but in your solo na Isaira Rizal Shulai. Dia hadian bawai kini kejinga seng kerpat je barok kinong shipmenta, but kumjo iki isi, but kirang babalang bagian sengubha, balik siya benta ke support bagian dan kejinga di Shalang. Thank you ni kapalishpon. Bentapan ini ya. Poi biang sekui ke benta kata menginjak punya spell lang kejim spell ke filaman syam atau ke program berbicara kiti panen kerpa itu insan elek wi dekar bin yalami kejim spell lang. Teh kene kapor ngin yo ya kejing spell lang nak ketien kejong blay ya ka bangila aban syam nak gospel ka bakum umar kos kalanong ka ba khandai kadkhat ka ba lai phun riu bat lai phun nyo ngatrai pilai yo ka akti jong pi subham kerpat pi ya ka ba pinya yang lang tongin di ong lang mo kejing spell Marcos kendai lenong lai pun riu bat lai pun nyu kedkhat haba ulah sim te yu kena ulah penyang yau hapadeng jongki bat haba ulah sim kentup yau ulah ong haki unuru uban pedang ya uwei na kum kini kena haka kerteng jonga pedang yenga bat unuru uba pedang yenga pedang yenga hi Henry ya utaken ubalapha yenga to blain korku subhanallah. Mentapan ingin poin nak sekui benta kata kalau mungkin yo menyelum no kijing aingu but kat benang lum kijing aingu yo artlik special number kawai ni happy banshan kendriam but kawai nak kejuseng kena. But hadian cong ni kejing lum si aingu an kerpat tu memsan bi warjri men pen kentang i kijing aingu. Keblei pi barok keketeng jonga kedi happy banshan kendriam mental kesengi ngan ai pi kejing rai but keketeng jong kejing rai kedi got this in the shadow.
just a little flower here I'm blooming by this rock. Sometimes it feels so lonely in this isolated spot, but living in the valley where He's placed me here to grow, I try to do my best for Him. He sees me now, I know. Yes, God is in the shadows in the valley here below. He sees one tiny flower as its beauty softly glows. He never fails from time, each tiny detail He controls. Yes, God is in the shadows, He is everywhere I go. He gives me morning sunshine and the cool and gentle rain. He softly smiles upon me as I spend a few short days. He loves me as He made me. He's a loving heavenly King. I'm never all alone. He is always watching me. Yes, God is in the shadows in the valley here below. He sees one tiny flower as its beauty softly glows. He never fails from time, each tiny detail He controls. Yes, God is in the shadows, He is everywhere I go. Yes, God is in the shadows in the valley here below. He sees one tiny flower as its beauty softly glows. He never fails from time, each tiny detail He controls. Yes, God is in the shadows, He is everywhere I go. Yes, God is in the shadows, He is everywhere I go. Yes, God is in the shadows, He is everywhere I go. Thank you.
Ini pendam kijing duai. Ku pa jongi wa benang. Ya ngu ya metrai. Namar kijing jome yang ikon ke jome.
karpang kini hap ki baret kini kesengi ko karpang jong ki ai ki man syakri ban yaro non brom me angkar khu me kini ki khon hap ki baret nang he nang san nang ko por ban long syakri sakhi seran ki jong me in long balak ban pla ya ke kerteng ke jong me trai ji subien tukar khu ke baro kebayo man syakri na do dang step man kar khu ya ke sing wadang sa trai de jing lam jong sem kho jong me karpang trai ngi duai ru pang ba syakri jong me wan lam ai war tin ke jong me ai ke tin ba kodor Banyak so bab syakri jome kalong ke jengker khu yang iwei dan kana ke yeng kentang jome wat songu yome trai namar ke jengker khu ke jeng jome nge ka ba mela ker khu kar hai ha ke jeng dong kam jeng ke mat ke do ke yeng sam jeng rengkat ba ke jong ke balang ke jome ke mela seng ne pok se hoi atrai lamba ki jengker khu ma me the waram kini ki ai ku red hakmat chaume to ker khu pen kentang ye ki atrai ba senu ban pendon kam ki na long na banta ke borom kerteng chaume sngau ki duai jengi teng trai jisu ung ide mi pan amen. Menta pangin ya poi no swig menta kata kalong mungkin score no na kitin ke jong play but ngasung komen ba gila mandan hapreng jongi i propostor bi majau ide na te ka ibadi pe ka balang lingka but kani ka ba idon hakan bor ka program mentar kam dei ka basin ka beningkong ka ba ide ka jiseng kena kalong ka sin ka baar man ngi priang subhai pi pastor Papi apply di kapor jong pi pindan hapreng jongi papin sam na kitin ke jong blay ban nganget papinang penitu susu iladi ha papi syemi ke benta ke jong pi but shwa mangin pois khmat but kan long ka bentaru mangin pen kre mo kham tam ki hab ki berit papin dim sho samthia ngin ngan khot ka praise and worship team kanyalam artli gijing ruai shwa mangin shaskor na kitin ke jong blay Kajing roa ke bandrius pahnyo kat khot kap ar ka ongkom ni iwe iseming enom hap klem kajing tip ipa u iet kisemret banyarap u ble u iet janga kalong kesngi ka bakerpang jong ki khon hap ki baret ka jong balang ba ngaku apa pen ken mau langi ba kani kesngi kade kesngi ka bakerpang am tangi ki khon hap ki baret ndrai namta jongi baro namar wala ngidan hap den kanu no ka stage jong ka jinglong samla ne jinglong rangba ne jinglong teman ndrai Haki por bat kisnam ki baladap ngirung iwan na kani ka stage jong jinglong kena ani ka por ngaku ngini yang lang ini arwai ro kerteng jong blay leng ba kani ka sur jong roi ka jing roi ka bandrius pa nyo ka bong u blay uthau kisem baro kerpat yang lang por Utau ki sembaro batiu barong belajar halakak tin ki
yaro ublay ulong jing ngaro lang sa jisien ublay utau ki sembaro batiu barong belajin halakak tin ki yaro ublay ulong jing ublay u itong yen yaro ublay u it yanga lada u it ki sembare ublay u it yanga iway isem yin in ha klem ka jeng tet ipa uit ki semret bat yarap ublay uit yanga ublay uit tongen yaro ublay uit yanga lada uit ki sembaret ublay uit yanga ublay utiu li utau kajeng badur shisha uit kitiu kulap basau ublay uit yanga ublay uit tongen yaro ublay uit yanga lada uit ki sembare ublay uit yanga ublay uit tongen yaro ublay uit yanga lada uit ki sembaret ublay uit yanga ngeroy kamjam ni kapor ngilong kisen tiu jong utrai ban pen eubi lari yen den shan kom ki klur pernai ublay uit yanga ublay uit tongen yaro ublay uit yanga lada uit ki sembaret ublay uit yanga ki kena Jerusalem gerteng jisur wasyetrhem ki kena bamentaru kirwaya roya kaju sngap ki kena kiarwai sngap kiaro klem dawai jauh sana ya utra lahi kai ban it yutrai ban pulih kak tin klem wai lentisha beneng di ban yo burom ai jublay baro snap ki kena kiarwai snap kiaro klem dawai jamu sana ya utrai bat red bat krau baro lang kirwai lam kisur babang ren
Sandang bas yang ki penjam, Hosana ki bajrong tam. Sengap, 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 ki kena ki arwai. Sengap, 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 ki aro klem dawai. Jam Hosana, jam Hosana, jam Hosana ya utra. Sengap, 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 ki kena ki arwai. Sengap, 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 ki aro klem dawai. Jam Hosana, jam Hosana, jam Hosana ya utrai. Nama tabur memulai. Amin. Ngi dap da kajingkemen ke bakrau ban aingo yu blay namar ulong ubabha ubadai ye bangin yo bangin ai kajingro yu u kajiseng kena kinong ket kam jaga baro bat kabalang hi hang ne pokse ngi kemen ringkat bat pi ki hap ki beret namar gani ke children Sunday program kabangile yo bat nganget scam kan long ke jingkur ku da shisha i chairman ibayalam igre ke jeseng pat ba ki pastor ki be ki bedon rekat agni ke por ki belong ki perlok ki jongahi ki temen besan ki belong ki kpa ki jongi nangta ki dukot jaga komti balang ki balak ban don agni ke por mapi ki kmi ki kpa ki berpensingan, ki beraiman sim shibun yang ki heb ki beret, ki samla. Bat nam tajung pi, ki mensim ksiar ki mensim rupa ki jonga. Kajing kublai fi baro, haka kerteng ke batyang tam, kajong utrai bu nong penim jongi uji sukres. Ngas ngokemen shibun, bandar nekat lembat pi, kum kejeseng kena, kum belaong ichaman, kadi kasian ke baar. Kasian ke beningkong ke day hakaporman step don try ke berangkan mau ya ngarak dak ke melu hang ne ngakeren Jepang pi long ke melu ke pertai nya kan mau bah bat menta ke skip de ke ban gan keren ke banya day bat ke ni ke team ko menum tu mana berangkan mau ke team ko ayu kila ikelet ublay u ai ke jing start. Toong biang ka team ko ang ayu. To kata ke team bat jikan mau mo. Ti kumboong i chairman ban pin itu ban kham ya ngau tenat tepi. Ti sengap bah. Yang aju khot pastor bantai majau. Pi mentah fidang red sahadin kumpus pausnam nang ni don prenje fi salon nong kit kam seng kena dan ni gebla kham he salon nong kit kam seng samla deh fin seken mau ya kata kerteng jonga pastor yum tu bante majau bat jeng mau juklen ti angkasnong ge jonga kadaina umlingka ngadon ru mendang ya don menta ba kabalang ha umlingka tangbang ala syong kurem pede syasiliang Sengapa? Sasilang ha kesnong maulai teng hatrai ulum ding ye. Ngaladon arngut ki kun ki bapa beriu ku mapihi iken tei bat isin rang. Ti nang ta na mau pade ublei ulara yang aban trei sa melim lum district ka bahap ka melim presbytery. Lakan mawam pastor kha ijingi sa siliang ipoi halor mau namau bleu bu traino shalom te ita ide jing penitu ipi saya pet hije idur li tam li pastor ti iren yeng sanang ya pet sanang bisan fi ki hap ki bi ki jonga te ki go por ngin lechwa hau blei ke jing dwai
Bangin panbor no men simbo kui bo un ai jing shai ban ai jing start yengi haga bokum gini ke kelip mat ngin ye duai. Ko blai ko kpa jang yu babneng. Ngi ai ngu yemi ko kindran. Nagabenta gani ka nok pai singi. Ke bakum ka balang ngi yo ya kaban ya raki ya ke children Sunday rekat bat kini ki kun hap kena. Ngi duai ya blai ya ke jing lam ke jong men simbo kui. Ka bor ka jong u. Kaban pen start kaban pen champang yengi na ba milong meme u blay u ba hingi ye jing start to de kurku de ge ktin ko jame ko try bangin mi de ge jeseng ringkat ki ktin ka ba im bangin long kinong le am tang kinong sngo ka buram shme ko try ngi ai na pen kraw ye ka kerteng ge jame ko jisu na mar ka de ye ngaban man ret man la ka sngi na batang ha ka kerteng ge jame jisu ngi pan amen. Sengap ngan tu shwadi wejing tu kana namar baka yadai baka ni ka team ka boong u blay u ai ka jing ha ka por ka bangadang shong class 12 ngadang kena namar ka Bible ko ong kan news nam ru dang kena tingadang kena aga ka por ha ka por exam ka di ka por basung tanat pan yang ban lek kai Suli akai kumnu rupar exam ko sungu tenat deh. Haga ta kapor ngaru ngasungu bang bandile akai marble berki para kena. Kum tu dang thau ni dah. Ang thau paham tu. Ngaklem yu be image nga iwan na din. Ila ra di sikrat berit kat dia. Sikrat flash yu bada bom bok pang ba. Ngaklem yu na din iwan ngadang thau ba dang khabrip silang na ta ban thau. Ibom me yang anang ni nekti. Tidak pun mingan nang nekti, bangan yamang tar long lek rande ni am, kisah ngau yombat, ha? Denong ta bak ngomre siang, tampak di kerukom juki long kemi mo, ban ma yang iki kun, bat ban berbauru, deh, pada kebukum kata kepor email akan hit ang tanus rock at badang yahat ang lapoh yang latik na sa sasyo becuit, dalapoh yang tak kajing pang kepala palat. Buhung ayam, ayam ang ta. Kajing long kena jeng ayam. Saya ayam am. Oh ayam ngarung ayam. Te haga bukum kata kapori maila bun ketin memju krekot menda feel men lek kumnum ta ter. Hakum kata kapor. Fitep. Hinu dan benong ime arsam. Nur am ngah kata kapor fitep ani bat kadai kapor ka ba pen keladur ka jing em jonga dai mila kren pun si iki ngong be pilih arsap haktin umlekale pule arsap imela domha na lor bang aklem krekot kala dai ka jing bakala jonga ime ngong arsap daka konot ime kawang yanga to ko por padon dikitu ki daka konot deng begitu syukum no pastor fi nang bon ken rias Tengang kadai satai. Ngasumudur. Ha ketuko por bangrang dap kat news nam. Lada day de ketuko kenot. Ngan wana pok sek kenriang na. Ki hap ke red Taka kenot. Kom no minut penong yang arsap. Setiap melak dom ngaru lapang sasyo teh habang ngampule Bible pintu so yang Habang ampuli kot beli pisau. Imei na kata kajing dom ke besau kerang lep. Suyong bengau langau. Ngamtip kadai ne kalat haying jongno. Ngakren ye keni namar bangalak mat. Bat katahi kelalong. Kajing kau jing sandur ye kajing em jonga. Bat imei duduk kata kepor. Ida penergam sempat, ding sempat yang bangan puli ke ketien ke jong blay, bangan tip ya kata. Tengah ngets kemo piru, pinle kumta, wat ong kini me arsam. Syukran iba kam jam kendet. Mo, namar katahi kalak pen keladur ya kajing em jonga. Bat ki para penget beit, ngi im agak kejuk, jong kajing kela, kam dai syuk kejuk ke kela, kedi kejuk jong kajing kela. Kakelaman laga sengi. Batman laga sengi yu iya ke bukum kata. Ngiskong kemen kum dia mentaya bun beriu hayi mene. Tip ngim tip.
Hadin sau pos nam nang ni. Ka ingin yu ya ka balang Presbyterian pokse. Kita men pesan bi ki balong ki kpa jonga. Ki bala temen ba. Nga ngets kam ba maki. Ki yu ya ka jingkla ka bestat ba ki gisgi. Bat kalong ka ba ba. Ban pun poji seng ya ki samla. Ya ki kena ala kumnu dang sok. Ya ki samla kalong ka ba But day namar kata ngasngobon ong kadiban don ke hapok rikasi jungi. Kalau balong ke revival nadu naki kena. Ban pen keladul lada ka day baka balang Kristan kan survive lani kan hap pedeng gini ki pateng ki besniu. Ka syumi kensan hagini ki kendiat snem. Ka children week lani ka children Sunday. Lada ka ni kamdai ka bawan no ublay ngam tharai bakan longgum ni. Ublay udan ban kren yang abad yepi. Kumbong menure. Ya usid ubala yaw. Waju penpai. Namar la defi baklau la ban kidia. Hena ya usid ubadang To penpai yepi kat sebau u pimon. Un kongo. Day mefi ki hap ki beret. Lada ka day baka balang Presbyterian kandang Kadai ia bangin priang ia ka jingkela. Lani dakumwe ingin haban priang ia ka jingprah. Accept the change or perish. Kani ka juk jungi ki hap ki berit. Kabangi ngide banlong hakalasay kalasisngi. Bat day mangi ki kimi ki kpa ban penlong yeki. Lada pai sa ka jingnang jing start. Labiang ba. Kabangi ngiyo. Bat hakabaya day bat kaktiin ka jong oblay. Nga syepting. Yo ka don ka jing dunahang ta. Ko kiman simba jonga. Jing start kamud ayu. Jing start kawan nagakatiin Greek. Sofia. Yo let's say dan pledge fiba kateng Sofia ni. Kamu ikerteng jing start akatiin kasi. Nang ta hakakatiin Hebrew pat. Hukma. But kani ka meaning lani ka jimot jo kani ka contain Sofia kabamun kajing start kajing tip kajing tebit kiba pro jabing. But di namar katangi don ya ka philosophy kabamun kiba ya kajing start Sofia jing start. Ti ya kibriu kiba ya kajing start kiba penkeladur ya ka imlang ka salang nda ka jinang kajing start da ki ktin ya tau jongki. Ya kita kejukot ki philosopher. Bat ngada kwa bahari kasi jongi. Kinmi ki philosopher kena. Bat kini nga challenge nagabenta ka balang. Bat nagabenta pi ki hap ki berit. Ngin ye pulia bat nga kaktin ka jong blay. Kasam ka beshispa khat kendai. Kadkot ka beshispa ka ong. Nga kam sempang mga ban ye ki temen. Nabangala sumari ki hukum jome. Kani ka juk. Bat kapor kalawan. Ba ukena uklalong ukpayo rang ba. Habangi perkat ya kata kaktin ngi snogum bakalong kaktin surok. Hande kaktin jong ki philosopher. Ukena unklalong ukpayo rang ba. Kadai mapi kani ka age kani ka yawe kani ka por ka pemerintah. Bama pi ki hap ki berit ki mensim ksiar mensim rupa jonga. Pinlong ma pi ki philosopher. But ki teman pensa yu ya kini haki kendiat nam ki banawan. But manu banlong kumta kani ka ktiin jong belegang. Kita ki basyempang ya ka hukum utrai. Day namar katala daka day bam makajing kasam jungi kandang Ngendang yu ya ka jing mani ka badabril. Ka jing mani ka badang bang ka jing ruai. Ka jing mani ka badang bang ban ngap iki kubor. Na ka pulpit na ka por sa ka por. Ka day yingi ban hikay ki hap ki berit ya ka ktin ka jong ublay. Ublay u ay ka jing start ka long ka team. Ka jing start. Ka jing start ka Bible kong ka don haki arbenta. Kumbal pulis dang mene.
Kabeningkong kadai ka jing start ka bekenja perthai ka bekenja do ka bekenja ksut. Ka baar pade kadai ka jing start ka bawan na jrong. Hakasiti u Jacob ka lenong ka balai ka khot ka bakat saw do ka bakat praga kren ye kata. Ka ai kata ka jing start ka bekenja do. Ka bod kenja ksut ye bong ksut yin kan mau mo. Ani suman deh ngim jukwa ban yu i kita. Henry kan ni ka ktien juble ka ong kumni ki hap ki beren. Ka jing pi hun ka bak thang ka di ka jong ka jing start jong ksut nang ta ka balam ler ye ka jing shisha but ka jing start ka ba ar pa de ka ba kenja balai galong ka ba khot ka ba suk ka ba jemnut ka ba nget ka ba dap jing isnei ka ba penmi ye ki so ba bha ka bom nyau siliang khman ka ba klem arsap tadi ka jing start ka ba blai uai ki artli bat ngada kwa ye pi bat yengi kum ki kmi ki kpa tu yo eri ka jing start ka ba wan na jrong kum ki hat ki beret ha bangi pai shi ki ba start ngi ong be ki tu belong bening kong ki kmi ki kpa ru ngi jong ani kat unu shishata ha ka start ha ka jing start ha ka long bening kong ha ka tip sngi bat kum tang ni kam yu ibe ya ka tu kirang Henry ka jing start ka bo blay Ukraine kaya per na ka baka perthai ka jonga ba jong fi ka yu i ki khna ke ba start ke ki khna ke ba shapting ya u blay kum nongan shapting ya u blay ngadei ban tip ya ki hukum jong blay namar kata la de kli u blay u ai ka jing start ka jing start ha ka team ka hukum ka jong blay ka dei ka jing start tin namar kata kaktin ka jong blay ko ong manu kita ki brio ki ba start let's see fila bonong utau bala long scientist utau bala long kumta ani shibun ba Henry M ka Bible ka batayingi da kumway pat ki brio ki ba start ani ki kena ki ba start ki ba don ya kata kasap kata ka bamut ki ba shempang ha pedeng jongpi ki dei kita ki ba penpau ye ka jinglong ba baha kita di ki brio ki ba start kala abon long fi dei ba supas mulu malam metrik ru melalera la abon dei ki ba fi ha ka por exam fi na class 6 class 7 kum boong mangi tin kasi susya kenjat salit kata kanem define ye ka jing start Henry ka jing start ka dei ka ba penmi na ka jinglong ki jingle jong aba jong pi da ka jing jamnut da ka dei bangi ki mi pangen yu i ka jing start ka dei bangin yu i ba ki khon jungi ki ya ka lenti ka jong try don arjat ki long ki long pa ki wei ka ki jat long ki long pa ki yu i ki khon la kumnu ki ban wan ra ai ka yeng ka sam ki ban long kum ni kum ta long akat kum ka jikwa ka jong ki mongan da penhe pensan ni ki kun bakin long kum ta la shai ka si ken man toy hi bakin yarap ru yengi ha ka jing long temen ka ta ka long ka badon kam ba hani don pede ni ki jai long kemi long pa ha badon la ki kun ki angnut bakin penyo shwa ye ki himau blai te na pedeng kita baru ari ki kum ki badon kam sudah hani kanu ka bakam don kam kata ka yeng ke beningkong ni ka yeng ke baar kadi ka yeng ke baar ka bayu i banga kwa bat banga angnot baki kon janga kedi ban yo shwai ka himau ble naman dah bakila yo kum ta ki kon ki baro an sailang tam nai ko slai shu ma fi kum ki pa tip ndala he la sha un long ayu kan long ayu ne tip ha ka shong man kin pendon buram ne em yo ble ne tip kin wan kin yo ya ubrio le ne ka brio ko bakum no waju ko slai be atong ma pi ki kmi ki pa u blei u ai ka jing start if ki kmi ki pa ba fin pen yo ye ki khon ye ka hima ka jong blei pen yo ye ki mau blei pen yo ye ki ka jing tip ye ki hukum ki jong blei u jisu ong ki ba start ki dei kita ki bu yo snow ye ka ktien jonga bat ki bele let's see if yo snow jisu ong pipi long ka mulu ka prathai kum ki kmi ki pang ngilong mulu na am ngilong mulu na am ya lagi jong ki khun ki ti ngilong mulu na am shi tanga kamlu ka dei ge
Kamlu la da kadon haka jaka ba jawru ka biang be kamlu. Ka penbah ka penbang ya kata ka bajaw ngila ban bam. La dadon ka bakthang eru kamlu ka penlong bangila ban bam ya kata. Bat kamlu kanam la ban penkaladur ya lede. Namar kata uji suang ki bastat ki ki biyo snow ya ka tien janga bat ki bele. Ngalong nem kamlu kum ki kpa. Ngana yu yini ki kun ki beret. Ngap shenegen naga benta jong pi beda. Don kanutli ki hukum lati kena mdei khatsan kadai kata ka ba fi ong mo pi ba ki hukum jong blei ki don shipau tli ne ba ngap ha ka ni ka tien jong blei ko ong kum ne hakmi ngal hikai ye pi ki hukum mo di ki jing bishar kumba utrang bo blei jong aulo hukum yanga khnang ba finle kum ta hakata ka ri se ka ba finle yo yaka tu sumar namar kata ba tu le ru yaki na ba kani galong ka jing start ba ka jing shampang jongpi hakmat kita ki jat ben riu ki ban yo snow iri ki hukum baro bat kin yo ong shisha ka jat ben riu ka ba kraw galong upat lang u start ba u shampang kitab Deuteronomy ka lanong ka ba saw ka khot ka ba san bat ka ban riu ya ka bangala puli lada ka day ba ka jat ben riu khasi kandang kandang roy kandang ne kam day da kum way pat kadi ban sedang na ying jong aba jongpi bagi hikai ki kun ya ki hukum ki jong utrai na pedeng jong aba jongpi ngiken maulut na em ye ki sipa hukum ngiken maulut na em ye ki an jong utrai ngiken maulut na em ye ka baka ketin ka jong blai ka hikai ngi namar kata ka jing start ka danang de kaktin jong blek ong nga ai manga ka jing start ba ma pi pin le ban but ya kata ko happy it to snow ya ki ktin jonga na ba ki ktin jonga kilong janai lada ka day ba ka ri kasi jongi kandang yu i ya ka jing bha ka jing kurku ga jong blai ka day bangi don ya ki happy beret kiba sedang mentaga nega generation ngamtip kalalong sistem pelat iki samla ngamtip fikum kabalang fiu ikum no yala kejong ki kun kikti ban pen ngam ye gede ketin kejong belai ngayu i kala juat dasisha namar belai shibun ki kilasan kele he apo jong ki ban sangam ketin jo belai kala long yaki ka kamkai hani don pada ki samla ki bi yo try ro yo belai don beli ki bubun kila ngia ektin jomblay namar kata la daga day bangin nang perkhat thamai kum kari khasi ba jantia jongi kum kari ka be et ka jongi kum ka balang apok se ka day bangin yu i kini ki hap ki bret ki jongi te namar kata ngin hikaye ki sapang ki hukum ki jong trai ki hap ki bret pet sanga kan ki don kanutli ki simpriya kti hang ne Way ar lai sausan riu nyo prakandai shipau. Don kanutli ki hukum shipau. To ngin ya bat jingkan mau pet bah fenam klet shu hadu ka sing jinglong temen ka jongpi. Ka hukum ka baningkong ko ongkum no. Ngin nom yo ki belay. Na lor u belay u pangingi don u belay Jehovah. Namar kata ini kti. Tole amne kan? Ngidon tang uwe u belay. Tong penbut ban nga. Ngidon tang uwe u belay. Ka hukum ka baningkong. Ka baar pade pet bahasa ne. La ban le kum niru ar hiam. Da le kum niru ar hiam. Ka hukum ka baar to le kum ne kan. Ka ong men om tau belay tau ya ladi. Lemne ya ka dur ka ikeru. Ka badon ha beneng sa jrong lemne ka khando sa tibian men om dem ya ki lemne sakri piu inem kum masi. Ki kun Israel vitin ki klet eka hukum jong belai ndai ki shna belai ha ka dur masi ani u belai jong long dur masi u belai ong pen nam la ban thau belai thau to le kum ni kan to le ni ki hap ki bret to ha hini fi i kum ka dur jong masi ka balai pade to le kum ni kan ka hukum ka balai ka ong ngim dei ban kran thalai ka kerteng ka jong utrai namar kata ka daung in hab ban khap ban khang ya ka suntur jengi to le amne ka hukum ka balai ka bamon
Menum ong thalai ke kerteng ko jong trai. Ngi menta ngam tip seni lele ngas yo sengba. Oh my god. Cepat. Teng pada kaktien kalau long madu balak long sepalat. Tang subak oh Jesus. Kaktien ko jong blai pinum ong thalai ke kerteng ko jong trai. Pin kren ya kaktien ko jong blai tang ha ka por ka badai batang hang taru fin pin mi ya kata. Lem kumta pin mla ban syukran thalai ke kerteng ko jong trai. Kini kilai tili kisimpria ken yutu ipi ngam dei banong thalai ke teng ke jong trai. Besau. Ka hukum ke besau ko ong kum no kum to. Ken mau ya ka sabatan, ya ka sni sabatan ban raki khut ya ka 1 2 3 4. Ngala ban le kum niru. We are lai sao. Join ni gikti pin yu i ka dur jo ke yeng mani. Dei ne am. Pait ba, dale akum turu i dur yu mani am. Ka tunum kum to. Jakarung deh 1 2 3 4 ken mau ya ka sisa baton baraki khut ya ka henriu sni pin trebat pin le i kam jo fi boro hakaski ke bahnyo kadei ke sabaton ke jong utrai pin daraki khut ya ka fitim ne am baka hospital am kapli ring hang ya gi bapang besitom ne pi judon na preng jongi basat bakya krat ni doktor sukwa drip tepai ai drip liam no swa judo ni bakum kita kilet sa hospital ki breg bapang bakin yok kia kayeng maniru kapli ringhang ya ki bapang haka mensim ki bakuslai haka donut ki badoni ki jingele ki babun wali perkat ngan duai na jeng once kayeng ka jong utrai duai kat ba ka jing seng kadang yan pipi duai ya kran nila di padu blai pinju i guburam ka jong utrai kayeng mani kam dei namta ki bahak kadei na kabenta ki pop unu bam kwa saban wan jeseng do di bru bla sngo le di bahak ke bokum kita ong kring jom blai ki ba sngo hak ken namla ban rung ja ke ma jong blai namar kata ka hukum ka basau ka yatu ingi bangin ken mau ya kayeng ka jong utrai sila bano le yu hayeng ngan duai te lem kum tau blai tau lu ke ni ke mani namar kata whatsapp ban lam baklai fi wan testa shi ka jing seng ken ma yu ka si sabatan ban ki ko ye ka kebesan ka hukum kebesan pada ka ong buram ye email le ni kan buram ye email buram ye ipa buram ye no buram ye email buram ye ipa kini kisan li sim priakti kidai ban yarap kam ye email kam dai rem fi ban sukoman mei aisyah yang dai ma phi ban yarap email banyarap kam haye bat kini kikti kide ban kublai pa kublai mei dari ke hukum kebesan ke hukum kebahan riu pada we alai sausan riu ko ong kum no kum to ngim dei ban penyap chang ne dari ru ne ngim dei ban pen yap le kum ne ngim dei ban penyap kam dei yingi ban le ga hukum keta kebahan nyau pada san riu nyau ka hukum ka bah nyau ko ong kum to ngim dei ban klim ka bible ge tu ba email ba ipa kem long ar ki long ka we pm ki long kum ne ka we la da pet kum tu li ibi ka we ne ki long ka we ki sno bro arnut hang ni ki e thon I love you malakapor Henry habaki klim no kadeka klimat beki sedang banong I hate you namar kata kaniri ka yeng kasem haba imei ba ipa kila klim no ipa la ni imei ki klim no ka bumut kila separate kila ya lala ka jong kini ki yeng gum ka khanshi pet kan khap ya kai nga ba ye phi ka yeng kasem kristan jungi ka jot lagi ni ki sngi namar bele bo ukpa dong don affair shwe ka kmi dong don affair shwe yele trelik tak ngau tanat cata ya melen cata ha kat adu baklet ya ka jutang ka bengile klei ka majong blai dalong sakat balong da pang da sitom da duk da kerduk ngan syong ngan sar ka bapi nginam laban klim namar ka klim kolong ka khansi pe chini habret kan sakap ya ka yeng jonga bajong fi ngin ya yap ngin ya jenjar nang ta kawan sakaba pra ko ongom nom to mano bakan mau ngim dei ban tu saya kemau saya tu pada ni lada tu saya lem no sak kem jil sak kem boleh deh pe ini prateli
Ini long nem kum kecil. Yang ngabo di fin sa buah ka kitch kan. Kini ke jil. Ka hukum ka bapra ka bamut ngam dei ban tu. Lada ka hinga hikai ki hebrit kum tang de mangau kpa ning kong. Ka jonga ka siting ka kam de ban lit ki wei. Lem di ka siting ka jong ki wei kam de ban wan chapla jonga klem ka jingtep. Wajulet perkat ba am dan ba yo iya dap situ. Tak lagi tap. Nak beli orang pilak ban burik nak kibriu ngat tengah yu je fi. Kau hukum ke berkendai pada kau angkum nukum tu? San bat sau long kendai dinem. Dinem. Ta mudur mefi menta ni dei manur manu. Ki parlok ke jong fi. Kau hukum ke berkendai kau pen sakilam ler yo paramarjan jong fi. Kini di ki parlok ni dei mepi. Backbiting. Hoi king pa, upuli ba isya. Dia tu tiba penlong lagi ke friendship jungi ke relationship jungi. Ngisdang ban sakilam le, laong imay, mano balik ya gani ke kam. Hayin. Langsung tu bala bakla tang ba sakilam le bet. Ndai ramai nga di ba. Ini kum kesentur, ya. Pen sakilam le yo para marjan jongpi. Nadu imay, hadu ipa. Ki bahayeng ki basam jofi wat ki parlok hapok kelas jofi don ngam dei ban sakilam ler ya ka shisha ong shisha ya ka fila bakla ong mei ngala bakla map ya ga la dapat ki parlok la ne batno las kan nomor besipau manu bukan mau ka hukum besipau ko ong nom to ndur bukan mau ko kiri dekat ke balang ka ong no ka hukum besipau Men ikwa ya ke ru ke bedai jong para marjan jungi. Lada fi panjing pan mai fi pensat kemat. Mai ayang ah. Mai ayang ah. Bila tu. Ngile nu kikti. Borok ko ni ken. Ayang kata ne. Kat nungi ibangi ikwa e ka jong kiwe. Latiat cycle tu iwe para marjan ledat kuci mai. Maro ab yo lah cycle ya. La rong kata kamlong ni beligin su ikwa ni di ban snguhun haka jinglong kum ke yeng kasam manu ban hikaya kata dai mapi ki kemi ki pa hikaya ki kun bekin snguhun hang ta bagi kedon la ki yo ban bam tang ka jaba kamlu kun fi di ban kemen hang ni naman ngingi dong ka level jungi ke dai tangkat ni la fi yo ban bam do malaga singi kun snguhun hang ni wat ju bisni wat ju pet pi hun ki wai wat sngu strong sngu red ni de beni kai mingi ki pa ai bi ki sam kini ki spotali ki simpereakti kin khang yi ki khmat jungi ban pet ya ka eke jong ki we nganam de ben ikwa la kan mau nem spotali ki hukum number 1 to revise biang don tang we blay ka baar ngem de ben mani blay thau de nem ka balai nganam de ben ong thalai ka kerteng ka jong trai ka basau ngan be smat ka jinga seng ngan buram ya ka singi sabaton kabasan ngan buram ipa ngan buram ime ngan buram ipa ngan ai kuble yeki man laga singi kabahan riu ngam dai ban penyam kabahan nyo ngam dai ban klem yo sha khap ya yeng kasam jungi kabapra ngam dai ban tu yo sha sajil kabakhendai pade ngam dai ban sakilam ler ki pramarjan kani ktien jonga kabashi pau pade ngam dai ban ikwa jongki we ngadi ban close iki khmat ngadi ban khang iki khmat jonga lakan ma uji su pada uhikai yengi artli ki hukum menu bukan mau kata pet yu new diam phana pet bau new diam phana udan kan nutli ki lain uba bet badu baken riang kini ki thau ki artli ki hukum ke bau uji su ai ka beningkong uni ki ong haktin fareng vertical line uba bet ya uni ki ong kajinya dei jonga badu blay kajinya dei jong pi badu blay pin i yo try bo blay jong pi da ka donut baro da ka mensim baro da ka jimut jing perkat baro hadu katanga de ban i yo blay kum ki kemi ki pa ngila kot na em hadu kat kata ka level bangan i yo blay Shua bangan i ya ka kam ke jam shua bangan i ya ka pisah shua bangan i yo khau ya ka do ya ka ki bun ki riam ki bet na dong sedong ngakan mau nem yo blay bat kan ni kan long ka ji kai pi
Habangi pang ki kun ki kti gen, mangi ki kemi ki pang day mangi bak ham kia palat. Kam tama bagi dang red lele. Ani kajing duai belai wala palat. Pun i pastor pun temian pesan. Pastor duai lam seni kun jungi pang kalong ka babah de ni em. David banwat ikinong pha duai. Tambah kat nungut na pleng jungi pada habamud melitit janya duai. Habamud melitit juti. Ani lah boy ke Christmas. Dah sudah Christmas pau ba. Ni litit juti nak mau di kikun. Ang so pau ba. How can may ba ni litit juti no. Kan nungut na pleng jungi ki berduai pada. Habang idon kami ka kot ke kia belai. Ha naga bentang kini ke rong pong pada. Ngikan mau belai ni em. Ngabu ya kini naga bentang jongpi. Ijau try bo belai da ka donut ka mensim ba ka bor bro kani ka de ka jingan dei jongang badu belai. Ka ba ar pechne ki hap ki beret. Kani ri ka sign juga ding pna de ni em. Ka hukum ka ba ar ka ong fin yalaki para marjan kumba yanu yala di ong ngin yiki para marjan kumba syanudon para marjan sekaliang gamon jengaru gidan ki para marjan sekaliang gediang jengaru gidan ki para marjan ladang apai kum diru kajuhi kamun pelun yanga kidon de ki para marjan ngan yiki kata kalong ke jingkeli na kabenta janga ba jumpi ngin ne yaki para marjan kumbay lede nganam pen slam syo filakan maun yaki spotli ki hukum filakan maun yu ding pana nadum tasi sunu ba filet yu ding pana fide ban yu artli ki hukum kayum to ko hukum beringkong ngam yo sngo no 1 2 3 ya u daka do nut ka mensim ka bor ba ka jumut kat barot utai pada ubalong kenriang ngan iya no para marjan kumba yala de kani gede nomor kata ka challenge na ka benta jungi ki temen kisan kaktien ke jong play ka ong kam dade ka jinglong ramba hakarta ukna un kalalong urang ba kumbala puli mene na ka sam ka basis pakat kendai ba kaktien jong play ka ong kita ki besumar ya ka hukum ke jonga kita kilong kirang ba sengap ngan puli biang sechisin kasam ke basis pak kat kendai ke kat ke basis pak ngakam sempang mangaban ye kitemen nabangala sumari ke hukum jautrai tiko ki hap ki be ki mensim ksiar mensim rupang ke jonga perkat ye ke ni berok sisngi perkat ye ke ni lesai bala sisngi but I be may pa jafi ke biok sngaw ye ni ke kubor kin yo pan su opo jomfi ya kene bama pihi kum ki kun pinang ya ka hukum ke jong blai bat ka hukum ke jong blai ka pen start ya ke breu ka hikai yangi sepang bun ki bat habangi la yat hok bat kene ublai ujukur ku yangi ngin ya pan em ka jing start fi kwa na man pan ka jing start ho anya ublai u ai na em tang bangan itu fi shwa bangan shom ublay shumla ban shu alut kat yaki bapan ublay ai tangi ki bakut ka donut na bagaktin ka jong blay ko ong na ba ublay ju ai ju sngow ye ka jing duai jo ki nong pop henry ublay sngow ye ka jing duai jo ki nong pop ki bakala ka bamut ha ka gospel yones kala nong bakandai ka khat ka balai puwe ka yathu yingi ba ublay ju sngow bhai ka jing duai jo ki nong pop na mar ka tala dangi kwa ye ka jing start nyadon kampan kala ka bamut try maap yanga kumu kena kum ka kena maap yanga kum ka khun samla kumu khun samla ai boring go try bangan yat bet bat kadi ka an ga jome banganom le pop yeme kumu David Wong ngalari khop ya ka tin jome ka dono jonga banganom le pop yeme namar kata la da ka dei bangan syuak pediang bet kat ya ka bangapan no try ka dei ka bangan yo khun yelede bangan yat bet badu try kani kadi kata ka team naga benta jongpi ublay ai ka jing start ndai bu shu ai bangan shu pas malau snem kam dai kata ublay ai ngi ka jing start bangin yat hok bat bat ngin yat bet bat na baga tin ko jong blay ko ong habaki lenti jong ubriu ke la pen song bha yo blay upen long wat yaki nong shun ban yesuk ban ngi kum ka yeng ka sam ngila ban yekan du shipun ki jing ka jing em ka jongi
Kelak balong ke jingele ke babunjat nak kilong nak kun kelak balong nak jinge ke kam ke jam ke jingaliti ke jongpi ke jingtuk ke jingkerdo ke jingpang ke jingstom ke kita probab ke lenong bekat mereka dekat ke benyau ke kreni kata habaka lenti jonga ba jongfi kelak pensung bahayu blai di tang bangi kong ke hukum jengu kata ke dia bangi pensung bahayu blai penlong wat iki nongshun banya sok bat ngi blai un kurku naga bentak ke ko bor ke jingku blai sa sin pat ke children Sunday ke job nagam ta ke seng kena hang ni hapok pok se nagam ta ke buram jong uji suhi amen Ngagen kini heb gibrit pilasha skor bha bat ngai ku blei pastor ka kubor ke jongpi kala long sisa ke jingker ku umdei tengki heb gibrit pada ngilang barok ki bedan hakni ke ying ke khoi ke ngentang ke jongu bato bleu nang kerku pi pastor unang kerku bo nang penon kam ke ministry ke pidan bo nang ai bor pi bar unang kerku hi ya ke ying sem jo pi barok ko wei anga ai ku blei ya kidong simenta barok hak ba polis dang i miss Jessica Rambai but gini arlik special number ka wei ni happy banshan kendriam bat ka wei ni ka jiseng kena ubleu nang kerku pi ki hap ki berit unang ai ba pinang pedan kam ye ka sap ka jang pi ka ubleu la ai happy ban ai ku blei tum san bi warjri ba pen ketang ji aingu tum san elek wi dakhar ibla yalam ha ka ba jing pet spelang bat kum jo sai si ni pastor ibla ai ka kubor hapdeng jongi in poi nos ka banta bingin penwai no in gijing sakri ge jongi but shopping in poi sakata sai sin nga kerpat lang ingi lang baro kat ki bala minginya don biang sibet khamta mi khep ki berit bapinyawan biang sibet ha kapor san beji khamtam kum ki kimi ki pa pinwan lam ki khun ki jongpi shagni ki jing sakri ha ga bay day but kan ka kids praise kan long hi ka jingker khu ya ki khun ki jongpi but kum ka jiseng khna man usnem habangi don kan ka children sunday nga juyeng nang ni but ruban ong but ban kerpat ba kum ki kimi pa pin kan tu ki khun ki jongpi ba pin big bikin be ki jiseng khna ba kat menginang kum ki nong yalam jiseng khna kat manangwan usnem kanang hiar ke jiseng khna rei kum tangi kerpat red ipi kimi pa kan yak ngut kisidon ki kimi pa ki ba wan lam ki khun ki jong ki lembat ki wan man shakri jiseng khna bat kum tang kerpat yang sesi sin bapin gi ke jiseng khna kadon sibon ki program mdei tang ke jing thu khana ke ba shulang kum tu ngidon ka bible study ngidon ki be ki activities ke banyarap iki khun ki jong pi bakin yo ik jing tip na kting ke jong blei bikinom hap ke jing sha hikai hagri ke perthai ke babon ki ji hikai jo ke perthai manta rei bikin don ke jing start ke banwan na ka kting ke jong blei kum bi story la kren hakani ke por mat ngin poi na skemta ngin benwai ngin rwai lang ke jing rwai ke bas Reus pa san bat kum san spa dai po no ko jurai ba rim jisu sobhai khinna dab jeng te jing isne ulong halaka sniru usumar haket ke beneng la usong baro southly ki khot lem chorus bat hadin jong ni ki jirwa ngan kerpa i pastor jongi pastor elling score min perlat ingi de ki jingkerku benwai Jesus ngau bagi kena dap da jing isnei ulang halakas ngiru usumar haket kam neng la usha ngangatip haba udang ba ulap yang ruyanga urang it ya
Tangalawan Shu Jisu kumbade yang abanle ngada duai dakadonon bahau ngan yo yaine ngangate udang i baulap tiang ruyang udang i ya ungan ya ro ula syahaka ingna kijeng duai jom ki kena ngate ba usngap utrai ale wan shu jisu yungen ya rok lem dawai ngangate baudang i baulap tiang ruyang udang i ya ungan ya ro ula syahaka ding benar. Kukpa jungi ubahap neng kumni pat ko try ngiran anyo ema ba mele yalam yengi mele rengkat pat ngi ba mele kur khui ngi lemana ke jeseng ko mana ngi ka kerpang bakum ki balang apo kalang kra presbytery ngirakhe yakani ke children's Sunday, mat kumni namrani no pais ngirung ya ingo ime, mamlay lam ki barong ngelan pendep ko trabi it, mat kumni hak bawai pat, tukur ku, ye iwe benta mengila pendep, mat kerpang ru ini kubar mengi osmol mau syakri ujang me, kani kubar mengi ojaka haki download kimen siem ke jongi, iwe ki bedan hakane kupor. Naya kerku i pastor na panan kami im syakri ke jong me hangno ru bat ngi dua ni kapo menang ya kerku ya ke jaseng kena ke jong iru jong ka balang na kawai ke tayo shkabai pat ke jaseng ke jong ki syakri bleng joki berangsa kerku iwe hebred jong ka balang ke jong i kerku kini nong yalam ki ba khamat jong ka jaseng kena nam syait por ki iwe kina lam syakri mesyat hem hakipor baro bangir wamen kurkur ini kejamik berangsa ke jasa ngab khaddo dan gasmi ke kerpang bat khamtan men kurku ya kan gasmi kan long syak jengkurku iwe ikon hep dret ibe janga balang ke jongi mangipan hakerteng ke janop nim jingi uji sukres kajing ai kabadap biang kajong Yesus Kristus kajing iba kajong ubleu kupa kajing sok jom siem bekut kini nabot bat ngi iwe bedan hakan ngapor hot ringkat bat kejasang kena hoi pakapalang kajong mehi bat kiweru ki syakri kajong kireu kuik badan kaleng selak pertek nadam tata bom syukur uhi amen.
Long